Naga Jingkhlad no jong Dr. Danwa Detwelson Lapang haga janmet jong khat artrik unai luar arja arpusan haga singi ka bubuat kata ka khat lai trik unai luar arja arpusan naga liang kinong mi khmat gi banagi seng san hima ba pair kila poi haga yeng sa uni rangba ka bran hala shumia ban pen pau ka jing sngo lem chaka yeng ka sem ga jong ong haga jingi kren bat u Dr. W Kharlukhi Nongïalam National People's Party uloang bag jingdo no ya Dr. Didi Lapang kam dei tang jingdo ya Nongïalam Henry kalong jingdo ya Statesman uloang bag jingno sinyang jong u shaka jilla kam dei tang kum umintri new umintri rangba ka jilla Henry hagibabuan kiliang kulong ka Jingkhlad jong Lapang dei tang bangi do yu Nongïalam do yu Statesman marbati la do bas dang ka state thai contribution jong i dai tang kum minister kum chief minister but kum jo ngatrai hagini ki later part of his life saban dia kum ni kum bo iwan hangi ka party jongi kelong ke Kyrwoh ham tam yo chief minister jongi budang stang yo ke jing ai jing mut kini tai ke tai ke jing flat jongi kelong jing do crowd state malupang dilai kendo iman ke por na do mengalong students lo ya kendo hi nang ta ko por hi long minister kini ke tai ke man ke por beliau kolong kawai ke bang sengutan nak kerong kejuk ke jing ke politics kejuk ke jing mut idan judan nang syur no enemies only opponent ilu nang kumta pediang lo di boro ta kawai ke bang Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya